Welcome home. Thank you. Peace be with you. Sapriang ki video AI cho iba Dr. Ricky Singkon haki social media. Ki breu kila it tapmen sim do kata iba Dr. Ricky Singkon haka bakila snasndon da ki video AI. Lane ki dor AI ban pen bayai Dr. Ricky Singkon ujisu ulo pediang yai. Bat kumta kene ka jingsna ka jing edit jongki kalong ka ba itnat bah do kata haka bala dangi pej ladangi perkhat kumba kene ka dor lane kene ka video AI kalong kumta iba Ricky Singkon ru elong haperthai sisya ngai scam ba iba Ricky Singkon ujisu un priang ye pat kumjuru in yo ka hima chong blai namar ka jinglong jong namar ki kamba bah jong baro ngai scam ba iba Dr. Ricky Singkon in poisha katai ke jaka jing benyau ka jing sosen ka jing snosi nam ta iba Dr. Ricky Singkon hang ne hapokari kasi jongi hadu kena khliamat ka bamenta ka khlempat kun namar ba haki social media ka jing post sepang jongi ka khlempat kun ihon shisha ban pai kena ka jing edit AI hak bala saki Dr. Ricky Singkon ilai khublekti bat uji su te ayu pai ba phidan menang na kaliang jong phi halor chi iba Dr. Ricky Singkon saya komen mapi bara apa cakap ke video.